Haga jingle Champion League ka bahab haga Group C hapring ka Union Berlin Persia ika Braga. Haga ni jingle ka Union Berlin kalamat ika namrem halaying da ar lalai. Haga jingle ka bahab haga Group D hapring ka RB Salzburg Persia ika Real Sociedad. Haba Paisha ka jingle ka Real Sociedad kala khori ka nam job Shabar nalaying hadin magalala aban pelim ika RB Salzburg da ar lanan. Haga wipat ka jingle ka bahab haga Group D hapring ka Kenhun Martinez Persia ika Kenhun Di Maria kata ka Inter Milan Persia ika Benfica. Haba Paisha ka jingle ka Inter Milan kalala aban pelim ika Benfica dai weilan bat ia ka shigol jong ka Inter Milan layo ban tap daw Marcos Thuram haga minit ka ban riu peu ar. Haga jingle ka bahab haga Group B hapring ka PSV Persia ika Kenhun Ramos ka Sevilla. Haba Paisha ka jingle ka baro arteri ki Kenhun kia khai damar ar gol. Ya ka gol pen ya khai jong ka PSV layo ban tap Hashwa ban kot ka jingle ka kata haga minit ka bakhandai peu plusan lengba Jordan. Haga jingle ka bahab haga Group A hapring ka Copenhagen Persia ika Bayern Munich. Haga ni jingle ka Bayern Munich kala khori ka nam jo adin bagalala ban pelim da ar la ka wei. Ya gini ki ar gol jong ka Bayern Munich layo ban tap da Musiala badutel. Haga wipat ka jingle ka jong ka Group A hapring ka Manchester United Persia ika Galatasaray. Haba Paisha ka jingle ka Manchester United kalamat ika namrem halaying hadin bagala sya penlim da Laila ar. Bat haga ni jingle ka Casemiro ulayo priang ia ka red card haga minit ka bah nyau peu nyau. Haga jingle ka bahab haga Group C hapring ka Napoli Persia ika Real Madrid. Haba Paisha ka jingle ka Real Madrid kala khori ka nam job Shabar nalaying da Laila ar bat ia ka gol pen job jong ka Real Madrid layo ban tap lengba ka un gol jong ka Napoli. Haga minit ka bah nyau peu pra namar ka jing bakla jong goalkeeper ka Napoli. Haga jingle ka bahab haga Group B hapring ka Lens Persia ika Arsenal. Haba Paisha ka jingle ka jong kini ki arteli ki Kenhun haga kela step kata tang haga minit ka bakhat saw ka Arsenal kala yo ban pen khi jar nengkong Lengbau Gabriel Jesus Henry haga minit ka ba ar peusa Lengbau Thomason Galens kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai bad haga kela minit kata haga minit ban riu peu khandai Lengbau Wahi Galens kala yo ban tap ya ka gol pen tap bad dele magini ki ar gol jong Galens kirang ile kai jong ka Arsenal klemla ban siugliang hadu bukut ka jingle kai haga ba Galens kala khori ya ka nam job da ar la ka wei halaying. Haga jingle ka AFC Champion League ka bahab haga Group D hapring ka Naf Bahur ka brega klub nagari Uzbekistan Persia ika Mumbai City ka nagari India. Haba Paisha ka jingle ka Naf Bahur kala job suk da Lailanot. Haga jingle ka badling ba ka jing Sharem ka Mumbai City kala kut ka jing ya lenti jong ka sya ka weipat ka wat. Haga AFC Champion League haga ba kala Sharem Arsin naki arteli ki jingle ka ki jongka. Haga wipat ka jingle ka bahab haga Group D hapring ka Kenhun Neymar ka Al Hilal Persia ika Nasaji Masandaran ka klub nagari Iran. Haba Paisha ka jingle ka haga kela step ka Al Hilal kalayo banten khijar tang haga minit ka ba ar peupra Lengbau Mitrovic bad haga minit ka ba lai peupra baro arteli ki Kenhun ki habanile kai tang shi peungon hadin ka jingyorat kan Marway player jongki. Bad haga kela min kata haga minit ka basan peupra o player bakan sai jong ka Al Hilal u Neymar layo ban tap ya ka gol ka ba ar nagbenta ka Al Hilal bad kaderu ka gol ka baningkong ka jong u haga nga AFC Champion League bad hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka bakhandai peu plus lai ka Al Hilal ka layo ban tap ya ka gol ka ba lai lengbau Al Seri bad dele magini ki lai gol ka Al Hilal kalamat ya ka nam job baningkong haga nga AFC Champion League menta ka samoy.